Narumpayu Neoskum, ke channel ng Daki Padba, ke Briu Nyotar. Kakarwa kabala thok do madi lalu ban ajing mut ban le kum ni halor ka jinglong jingman khantam halor ka jinglong jingman nakabanta ka lumpong deng bat ka jingyaki jang ka Green Tech Foundation kabala thok ba ongkum ni ngasngaw ban ong bakala day ban donno da ka open debate hapdeng ka Green Tech Foundation ka GTF bat ka sarkar lani kata ka sarkar MDA bakatuk ani ki rew shampang lani kita ki environmentalist kani ka debate kan yarap yo babon balang ban sngo thu shu kham shai ya kani ki issue haka wa umya ni ki pa ba ni yo I ka project ka dai ka jingma ya ka menta bat kala sha jang ki khun ka briu nyu trap ndrei I deputy chief minister badon buram jangi I ba preston dan song I ong kani ka project kan wan ra maximum benefit ya ka jella haka open debate kani ka project kan yarap ya ka jinglong shai jangka bat kan nong rin ba yang ka Green Tech Foundation GTF kan syai syu balai ka persya upat baru un syai kedar no sendan siapang kani ka project ban syu ya pen syai ha social media lesi kampat biang penong sendan no da ka open debate kanang balada day ban stop and stop no ya kani ka project balada day ban ya chakmat ru upat baru un sngotu ya kanong rim kani ka te kata ka jing ai jing mut ka bala thok do mari lalu kanang ba kata ka jingkul mar ha ka jing mut jing perkhat halor kani ka project kan wan no ka jing syai kanang ban yo ban shimi kita ki sinjam ki badan kam nakabenta ka jella bat ka briu nyo trap hi bar koi